U Bah Nason Syngkon, uwei u rangbah uba dei na ka shnong Moodymmai kaba hap ha ka Jaintia Hills, u la wan ban ai jingkyrshan ïa ka Green Tech Foundation ha ka 20 tarik u Ïaïong 2026. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u la ong ba u wan ha kane ka jaka kaba shah thngan ha madan Malki ka dei na ka daw na ka bynta ka jingshngaiñ ka lawei jong ka Bri U Hynñiewtrep bad ka jingïada na ka bynta khyndew ka shyiap. Ban support bad kyrshan ruh ïa kane ka GTF na ka bynta ka jingshngaiñ jong ka lawei jong ka jaitbynriew jong ngi. Namar kane ka jingïada ïa ka khyndew ka shyiap, nga sngew ban ai khublei ruh ïa kine ki samla kiba la shim ïa kine ki sienjam. Tang kata kein nga kwah, namar nga kwah ban wan hangne da ka mynsiem ka jingsngewkhia ba nga sngewsynei palat ïa ka jingshah bapli. Te ngi don bok ba dang ïoh kum kine ki nongmih shakhmat, ki briew kiba don ka jingkitkhlieh. Kumta nga kyntu ruh ïa ki paidbah hapoh ka Bri U Hynñiewtrep ba kin ïa mih ban ïa ai mynsiem bad ban ïa kyrshan lem ïa kine. Hato kaei kaba nga kwah ban kren hangne? Ngi tip skhem ba kato ka jaka ka dei ka jaka sorkar, hato ka hok kynti jong ki mo marwei? Kata kaba nga kwah ban buh jingkylli ïa ka sorkar. Hato ngi pynjop lane ngi kyrshan ïa uno uno ba ïoh ban shong ha kata ka suki, u kam kynti shimet mo, ki kam nongkynti mo ïa kata ka hok? Hato lada ka shnong lane ka hima ki jied ïa kino kino ban synshar, hato ki lah mo ban kam kynti ïa ka hok jong paidbah? Namar kata ka daw nga kwah ban wan hangne ban pynsngewthuh ko sorkar. Sngewbha, lada ym long kumta, sangeh noh kato ka jingtei ha Lumpang Deng. Namar ngim shah ba u mynder u poi ei jiski ba un kam kynti ïa ka khyndew ka shyiap bad ïa ka bri ka khlaw hapoh ka Bri U Hynñiewtrep. Hynrei nga ong ïa phi, nangno phi ïoh kata ka aiñ kum kata? Naduh mynno phi la thaw ïa kata ka aiñ ba phin kam kynti ïa ka hok jong paidbah? Hato phi long tang 4, 5 snem phi kam kynti ka hok jong paidbah? Te nga kyntu ïa ki paidbah hapoh ka Bri U Hynñiewtrep ba kin ïa wan shane bad ban ïa support ruh. Lada ngi shim ïa ka jingkitkhlieh, kam don jingeh, ki kim don hok ban tuklar halor ka bor jong paidbah. U paidbah ba la pynjop ïa phi, u paidbah ba la kyrshan ïa phi, hato phi shoh kylla ïa u paidbah, phi ïuh roit pynban, phi khat na ka bynta u mynder? Hato kat ban kut kata ka 60 snem, hato wat ki khun jong ngi ruh kim don shuh? Te kan long ka shnong jong ki poi ei mynder shi sngi hangtei hapoh bad un shoh kylla ïa ngi bad un hiar thma kylla ïa ngi. Na kata ka daw nga ha ka jingsngew jong nga marwei ngam lah ban ïeh, ngam lah ban shah. Met bad mynsiem nga support ïa ka GTF ba kan jop hadien. Kyrmen da ka jingïarap Blei Trai Kynrad na jrong ngin ïoh ka jingjop ba kine ki nongmihkhmat ki nongïalam ngin ym dei shuh ban pyrkhat kum ïa kine. Ngi dei ban pyrkhat da kawei pat ka lynti khnang ba yn khyllem noh kane ka sorkar. Tang kumta hi, te khublei shibun.